Sasisten pat para pengejbi ngi pidang sopai pi jangan dek program jangan barang presbyterian nang thamai ko filaban page nang YouTube channel berkumjo na local channel ru ngi pidang sopai pi barok ke page ngi program nang por ai baka jing suk jong blek ni lam pi lengba jangan dek program hagan dek no pai jangan dek ski sikintem para pengejbi ngi ban pau jing songo pi Kebajai page ini program nak kawai kepor sawai pat. Bagi dengan skam ru bau play we kerkui pi. Lang baca ke program barok ke baka balang ke ai nak kawai kepor sawai pat. Isongo eu play para play pan kisah sini kelan. Bila ban pau khmat jong pi. Rengkat bagi program. Hakan dengan apa yang juga kesini. Kapan ngira ke kum ke wall Sunday school di. Kajingkan mau Ika sengi ke belaseng, ika Sunday school, hakan ika percaya ke bagi em. Kumpan sepai den kendiat peramai biit, kadai usam kan nyus pak prapau, hakabau Robert Riggs, uwei na kireu sampang, ureu dan buram, hakaslong kolosester, habau ki kena, bagi sakama sane bacatai. Tak bensem jong ci jong uiki. Ura somde ban ai ki ya kana ci kai ka teng jong blai. Balai tho engi ba ka tu por. Ka Sunday school ka longkum ka school. Ha ka ba kai ya ka language ya ka arithmetic ba ka teng jong blai. Balai tho engi ba Robert Rex sem kan jong pa propau la kring na ban wan ka Sunday school. Padai lang ba jong u. Bagi kena ke yo ya kacing start, kacing pulih kacing putih. Pada tahun sem kat praspak lai pusan. Hadian bawa Robert Rex don show lai pertai. Lai tu ingi bakum bakar arlak san pahujar ngut ke kena. Kile yo ya ke education ai ngut yo blai nentang ade. Kum ka balang hane kali secentia jogi. Ikan mau i kena ski pangire ke ka. Kum ka wall Sunday school de. Tak kasih pembet jong pertai situ lup. Hak Sunday ke benengkong ka jong November. Man lagas nem. Sabi niya sa perang, to ini pendem ha kacing tuai. Ngai ngo eme ko krap e ba me lambingi kom ne. Ha ka ne por ko trai ban yang ban sakri ka keteng jome ko krap e kom ka balang presbyterian nong tamai. Ai ngo eme ko trai nang tak prang e barok ki pasap ing program. To ai ba cikur ko kin toy ko trai. Lambak ci pendep jongi ne program. Lambak ci pule ka keteng jome ka cing ruai. Parkan temek teraga kubor mendias ngau lembar ujung syakri jombe. Ngai ti kubor barak kepasaki ti jombe ko konran. Sengau jing duai. Apa anda kecing ika kadang jombe. Mentah pada kataru. Amen. Ngapriang subaru ne kubor ina si mentah barak. Kita ujung sebentar joki bagi depan sim. Nangkong. Ya inong baik. Baka palang kerjit ben ai ciroi bakar pangan ke por imes kedalin melim ngap ikedalin imdai nak balang congina ni rei nak balang yo pamtia ngi pidang sopai i panis ke baka ciroi ke ben ai kan nok jikur khui gi baka jikur khui ir kumjo ha ko por ni pidang sobaru i we ni nak sakri jong play idam san pi pamon am kam jo pani tho i pidang jong pi rei hanget pi tho i barok idai idam san jong balang kimus yang nantai nakajawai. Ni pidang sopai pi barok ane kapor. Ai baka jing simenta jo pi kan nakajing kurkui gi lengba jo ane kapor. Ngini ruai ya kajing ruai ka basis pa lai pun reu. Kaktien jome ka bakodor kum ka ser balapan perang. Kaktien jome ka ba internet, kaktien jome ka babang. Ka badap dareu ngap. Download jonga ka pendap. Ban skau kaktien jome. Bakren pasiau bat bason. Yo nganya wir klem jing perkat sa kedang sa kamon nang batin dakak den nganya baik klem kaladen prasotli dekat kacing ruai ke basis pa lai pun reu Kapten Jong Kabakordor kum kaksiya
shan bagi Israel kinang bun kabagor dab dajor ban yalam rubadon bor habagen mau kitu kisgi bang Hashem skau hababun kajing sawa kak tin jong min dono jong ngakapen hun sung bagi bayo in kumat jong me boneng hi aban skau kak tin ka jong me bagren pas yau bat basion yongan yai wir klem jing perkan syaka diyang syaka mon nang botin dakak tin ngan yai ben klem keladin. Takkan por suami pendem ka cing duai. Ngan pule kato kene bentana ka tiang soblai. Ya ka banglasim naga kitab sam ka sispa nyo. Ka dekat ka penengkong hado ka baar puar. Par kumcu naga kitab Isaya na thul pa ka no ka pesan-pesan. Ka dekat ka pasifau hado ka bak khatwe. Tôi sẽ score cái tiếng số play hàng này cái por. Tôi anh ngủ hậu trái na bao long bao ha na bao cái chính sinh đây trong u cái nẹp bom chukut. Kita ya cái balapan im cái trong trái tôi ai bikin ong kum ta ya cái balapan im na cái ti unong yela persa bat ulalom ya ki na kita kiri na mengi bat na sengi bat na satay bat na satay. Kiliai wir hakri klau hakranti bom cuya kim sem ke senong song ne haba kelatkan bat sliang kamen sem jongki kaliap ler hapo jongki hangta kila dunyar hau trai hala kacing sitom tiu ula pelat yaki na kacing cenca jongki ulai lam yaki ru hakranti babet bakin yo lej syaka yo bakin yo lej syaka senong song ne bakin da yaro yo trai nambar kacing lek ba jong u padambar kikam gua perla jong u yau khon men riu naba pun kedang ya kaben sem ka batrang bat ya kaben sem ka batrangan u pendap da ka babha kita ki basong ha kacing dum bat na kacing bat ha kasrngeu kacing yap belakom yaki ha kacing cencar bat kinar namar ba kelelek persa yaki ktin ki jong play bat kila ben ya kacing perkhat ubah khlek tame namar kata ula penrit ya rono chungki da kacing tristom kila kelon bat sem ladan unang irap hang ta kila nyar hotrai ha kacing sitom chungki te ula pelat yaki na kacing cenca chungki ula penbi no yaki na kacing dum bat kasrngeu kacing yap bat ula pathat yaki cingkom chungki bagian daerah yo trai nama kacing lek bha jong u pat namar kikam ki ba phla jong u ya lau khon men reu naba ulapen khen ya ka khodop nong bat ulap that ya ki nar khang kirube namar kacing rengkang jong ki pat namar kacing lek baman lapen stom ki kaben sem jong ki kala isi ya ka kenca cingbam baro bat kila chan ya ki khodop kacing yap hang ta kila niar hau trai ha kacing stom jongki te ulapan em ki na kacing cenca jongki ulapa ela ka tien bat ulapan khia yaki
Upalat yaki na kita kecing pencot jongki. Bakin daerah yau trai. Napa kasih lak paha jong u. Par marki kam kita pala jong u yau kon menriu. To kin ai ru kecing kenya kecing engo. Par kin pemna yaki kam jong u da kecing ruai. Namar kau slap uhap uhiar pakayo na pedeng. Barkam cupai satai hari kai ya kendau. Bar kapan terleng bar kapan sei ya ka. Bar ka ai sembai hau babet bar kepu hau babam. Kumta kalong kata kaktien kau bino nak sentuh jengah. Kanam pai sudah jengah. Hendrai kan pendep ya kata kapang soba kan roy ru hakaba ngalap ha eka. Tu boleh kurkui ke pasal skor ya ketien oh ne kapor. Ini pendem ka jing ruai. Kok pa jongi ubah peneng. Sai sen pat ko trai pi i pau hak mat jombe. Hak ne ka no pai jong ne ka ski. Panai ngo eme ko krat pi ba melam. Yang i bila mandan hak ne kapor. Ban pendep ya ne ka program. Jong ka balang jongi. Lambakan ne YouTube channel. Par kum jor ko trai pi lambakan lokal channel. Ngadoi mengkurku ko trai pi ibarak ki basngap. Ke pej ya ne program ne kapor. Tu pun ki ironot jongki ko trai pi sngau ya meh. Ubakran de ketien jeme ko trai pi. Par kum ba ketien jeme kran ni ne kapor. Uapan kia ro ya ki men sem jongki. Ngadoi ne kapor trai pi sngau ya meh. Bahasa sen pak ko trai pi aing pe me aing ne kalat. Bagi ban rakhi pat ne ka wall Sunday school de. Kacing mau ko trai. Ya kacing trai rat ba ko jong lang bau sakri jeme ko trai Robert Rex. Haus nam khat news pa prapo. Bara men sem jong kacing ko trai pi. Ura song dei ban hikai ka ketien jeme ko trai. Ban besai ki kon hap ka kisi. Bar ka long kacing ko trai pi ki. Ai ba ne ka jo ko trai pi kacing temu. Kan long ru kacing ko yang kalau kacing ko yang ngi ko trai pi. Apa gimana ngi dam me ko trai. Kum ka balang. Bar kum ki bangai ko karap pi. Kam ta me ka pule ka ketien ko jame. Balang ba jong ka ko trai ni amat sibon kacing ko. Kecing bam ke pekerja menseng utrai. Kiban ten kiban elam ngi. Kiban pelat cileng ngina kecing barak ke bagi dai banyak lembah. Namar ki utrai kisi ki bagi bercenjar. Kisi utrai ke baka cingpang, baka klam kasar utrai ke ya cerom bercaneng. Ngi dawai utrai men sengong me utrai. Me pen sengong ke tien jame ngi. Bar ka tien jame utrai kalong ka dawai. Yang ngi kiban pen kia ngi utrai na kecing pang baka cingkero jo ki barak. Ada mesongo ebe ko terapi mereka ketien me ai ngi. Ai pa ne ketien jome kan long ko do kan snam pa ko cing em jogi. Kan long ko terapi ke bagi ban pai saka ki por paro. Pada ka ki nyo ko terapi ke cing bam ke bekerja mesep. Ke ban te ke cing cing ba pa jogi. Bila ban em cing ko ba ko terapi ke mat jome. Bila ban ya kan ke pertai. Apa ke cing ba ke cing cincar. Gin job ko terapi. Namar ka ketien jome ka kren sai ba ke thoi ngi. Namar me mal job ya ke pertai. Na ka ban ta jogi. Ada bai ne ka por terapi mengkurkur jong sakri jeme ko trai pi ber ban yang ban sami ka ten jeme ha de ka por arang et sem trai mana pun kra yu pun ai ka ten jeme ko trai pi balam baca utara ngi sngau ka cingkran ko jeme ya ka cing sa yang i wei pi wei da ka cing bam ke ban ten jeme sem na ka ten ko jeme kurkur yu trai rong sakri jeme trai ba me mana thong ro ka balang jeme ko trai pi ai wo ji stan ka cing champang ko ke yeng ka sam barok ko be abi ke laban pentulon utrai ka kam jame apa ka cing em joki man la ka ski pat man la ka por sikin te ngadwai ko traben songo ebe nam da ka program ka cing wai ka bakarpang ko be ni kon sam lai ai pen jong iru e ko iru bila ban yeng ban saki em ko trai ba ka cing em joki trai pi kan long ko cing wai ka ban kring ba pen ki donot joki ba sap ya i barok na ko be ka por sa ko be pat ngai ti ko trai pi ka por ba sa ki ti ko jame kerku jang balang macam be kerku ku terapi nang ya nak bor sa ka bor to a terapi nak pen yang ban saki me ko terapi bor bor bakum ki bangai ko terapi ai ba ka cing em jongi kan kren sa ka pertai ko terapi bor ko be bagi no ki khon ko jame ki ba mane ki badam par ba pedang me ka cing em jongi ba ka cing kerku ba to ka cing em jongi terapi ni kan saki sa ka pertai bor ko be ba me belong uplay uba em ba uplay uba sisa kerku ki ri ko jongi kinong yalam jangka baro kerku ko terapi keri India ka bakra ko cengir kom jo na yalam jangka ki ba hakre ta me ko terapi president prime minister ber kiwe baro
Ai kita try kecing start kecing simpang bagi laban pentelon ni keri baru kowe. Panela ben yalam ben yang try pi. Na kowe ke por sa kowe pat. Ha kecing dap cing biang cuki ke baru. Pakata ben try kecing sakri me. Uplay bo em baru play bo cecha. Ada ben IT ni ke por ki ti sembe ko kon. Sengau cing dua cing ni ke por. Maaf kila kira kang ke parat cing baru. Ipan kini baru ada kecing ha kadang kecome. Menta bala kataru. Amen. Taka di kapor, ini harus ngawi kecing ruang ke pekerpang, kemaluan ke pasang, ini sekaralin belum ngap, ini ya kena kecing ruang pada cungi di kapor. Kak tien ublay, kinekis ni
to boleh kurkui gilam bajong de kapor apa yang sangap ban sengau ya kata ko ruai tapi pendam ka ruai sai sen pat chi su be ing ruai panai ti me ya kena jing ai ka bagi parang iki no sa kam sa me ko kan dan kentang iki jangan ro kam ka balang kat pen dep pen kam iki kan sai so nam ta ka boram ja me ko kan bi nya sngau jing ruai ma ki papro ha ka te chi so gi pan amen teman-teman ila poi si kapo penta ka pakong san jong chi sakri jong ini kapor bakata ka long ni sngau ya ka chi slok ka te ko jong play ko mal ka pastang ngidan pleng jong i etam san pi ba mon itam san pi jong i be barok ngi tho bai idai na ka balang na kimusnyang parangai ngo yo play ubah ka jong be jong ka balang ila ko ben chem ka ne ka penta pagi duai bau play un kurkui ilam bajong de kapor maka jing slok kan long kepadap da ke jingger ku na ka banta jong ilang baro ibai ibai idem san inchim ya ka banta jong i ha ka de kapor I temen besan iba penyai ia gandi ke jing yeseng bat ki prabangai be baro kat ke bangia dan ha ka ni kapor ningkong nga aingo yu blai bawla penyo hangi ya gani kesngi ke bakrau kabangin ya solang baro kum ki kena skul penpau ki nong hikai bat ki ba penyat ya ki skul penpau habaro ka wei ke pertai bat ya gani kesngi ngi jukot ya ka kum ke World Sunday School Day kajing tubu bakong san jong kani kesngi kelong ban ken mau kerpang ya kajing koridor jong ke skul pen pau ban ya wer kerpang ya ki weipat ki para bangai ki bam juan seki skul pen pau lene ki bam ya so bat ke skul pen pau bat kali kelong kajing tubu ke bakong san bat ke bakam tam ru kelong bangin bu ha kajing duai ya ke jingker pat ya ublai boun yalam ya ke skul pen pauhi barok ke wei na kebor sya kebor kebar ngasim bagani gadai ke program ke ba ublaihi ula penbek namar kata ngasngau ban ai ke buram ke jingo ya ublai habaula ai jingmut ula pasiaw ke jingmut ki jing perkat jong ki nong serai jong ka balang hang ni ha ka balang presbyterian hanong thumai bakin ya ai bentai nga ha ka ni ka por ha ka jing rakhi jong ki ya ka ni ka sngi ka bakrau ka sngi ka don buram jong ka sngi jong ka Sunday school le ni ka sngi jong ka school pen pau kum ta nga ai khublei ya baro ki nong serai nado ki pastor ki temen besan, ki dekat jong ke komiti balang, ki longkmi, ki samla bat baro kat kebangiadan haga di kepor. Haga juga kepor ngi piang sengau baru, yapi ki khon jong ke balang, ki parabangai, ki bea solang bat ngi, haga ba mane yo blai haga di kepor, langba ki YouTube bat ki TV. Bat ngi ngis kam, baka jingdon rengkat jong pi lada pi don hang no ru kalong ga wei ne ka benta ha ka bangin syakri ya ublai kum ha ka ni ka por wei ne ki pastor rangba jong ka sinat ke jongi i late reverend em chulai uang kum ni nga ai ngo ya ublai bau ai ka jing start u ai ka jing shampang ha ki kpa temen ki jongi ki nong yalam ki jongi ki bensua bo ai ki kata ke jing start ban khot ya ka Sunday school ha ka ktin khasi ka school pen pau om ka school rovivar om ka school Sunday lani om ka school sngi utrai kani ka long ka jing sisa
Namar ke skul penpau. Bat hakane ke skul penpau. La penpau ye ke ketien ke jauh belai. Bat la pendon kam da ke Bible. Kum ke textbook. Haka bangi ya penpau. Haka bangi ya keren. Ngia selok. Hakane ke skul. Hang ni hari lom. Kasih jaintia. La rakhi ye kene ke sengi. La bun senam. Nambar kata kam long syu ke badang temai. Bat nganam keren ye ke juk si ke juk. Kabaya day bat kene ke sengi. Ki balang barok ki dan lagi jong ki program. Handai kene ke wei pat ke wei bat tang ke wei ke program. Kabaya day lang barok kalong. Ke program ban yathuk hana. Ni ban keren ye ke ketien ke jong belai. Norway siya mensim. Ukenut da ka buong. Ka Bible ka bakentup. Ki hukum jong belai. Jing sneng jong ka kam koridor. Ya barok ka pertai. Hakani don bun hajar. Atiar ki banep. Klemput ya kangan puli. Ngan perkat klem dapep. Ki parabangai. Ka jing rekhe. Ya ka wall Sunday school day. Kanlong kaba mentoy. Namar bangi pendon kam. Ya ka ketien ke jauh belai. Namar ngiya keren ya ka ketien ke jauh belai. Ngiya selok ya ka ketien ke jauh belai. Bat kini kalong ka bentap deng jong ka. Mak tem klem ka ketien ke jauh belai. Ka Sunday school. Lani kata ka school penpau jongi. Kamla bantre kam ruem. Namar kata. Habangi rakhe yak bakum gani gesngi. Ini ban kenmau. Baga ketien ke jong belai. Ka yok ya ka benta ke bapedeng. Lani ka benta ke bakrau. Ha ke bakum gani ke jing rakhi. Dongin ya lek chuk belai. Ha ki jing duai. Ni wana kemat jong me ablai. Ukpa jongi ubah beneng. Ubakut. Ubakrau bor ablai. Kum ki kun jome ki bamela sius pa daga dor ba kasnam ke jome. Nia dan apa kani ke ying ke bakut ke bakentang ke jome. Ya ke ban mane ya me atrai. Ban ngiduai ya ke jing don rengkat ke jome bat ni. Ban ngiduai kerpang ablai. Tuis nei ban penpet ki khmat ki bakenja mensim ki jongi. Bengila bani i ya ke buram ke ketien jome par. Ngiduai ya ke kertang ujis Christ. Mentabat syuki bam jukut. Amen. Ki prabangai bi baro. Kan nongrim jong ke jingis lok hakadi ke por ke ketien ke jong belai. Kabangila ban shim naga kitab Psalm ka bachispa khat khandai ka dekat ka bakat pra bat ka arpun nyo. Kadekat ke bakat pra ko ang tu penpej iki khmat jonga bagan yoi iki bapla naka ain ke jongmi. Kadekat ke bak arpun nyo ko ang tu pen ngau thu yanga haka lenti ki hukum jongmi kum tangan yo perkat yaki kampla jongmi. Bat ka benta ka balai ka dei naga kot jing ruai ka bangi juyar ruai ba man ke por. Apek ki mat jonga ban yoi ka buram ka ketien jong me par. Kam mentoy yang aban syam kini ya ka ba yo rupa bat ksiar. Ka pertai kan ing bat ki paila ka ketien nu blai jonga kane. Ka jing im bam jukut long ito yu jisu ubriu bat ublai. Kini ki lai teli ki benta ki balong tangkan nongrem. Haka bangin ya keren, ngin ya puson, haka ni kepor, kani ke benta jong ke jingi selak. Kani ke sam ke bachispa kat kendai, kalong ke sam ke bajrong hado kata-kata, kalaban long ke bajrong tam haka Bible, bad om tang ke jing jrong jong ka don haka ke jing kerpang, kam tam haka rukom tho, haka rukom pensyong yiki ketien. Bat kalong ru ka benta ka ba kongsan ha ka ba hangning i ya ka jing koridor ka ketien ka jong belai
Hakaba unong rwai sam ukam ban bha yaka an ke jong blei. La pia yaka ni ka sam haki ar pau ar tali ki benta. But haka wei paga wei ka benta ka don pradkat. Kumta ngila ban sngau tho babaro ka ni ka sam ka don chispa nyopon riu tali ki khat. Kat ka bakat pra ko ong to pen pe iki khmat jonga bangan yo i ki ba phla haka an ke jong me to pen pe iki khmat ki jonga bangan yo i ki ba phla haka tien ten rai lan ni haka jingmut ten rai jong ka ni ka tien to pen pe ka jingmut ten rai ka jong ka kalong ban pen pau to reveal habaki kun Israel ki rwai ka ni ka sam ki kerpat yo blei ubalong utrai jong ka an utrai jong ki baro bon pen pau hagi ya ka jing phla baro ki badan ka ni ka tin ka jong blei ka khat bar phon yo gong to pen ngau tho yanga haka lenti ko hukum ka jong mi kani ka tin pen ngau tho kat kum kata ka jingmut ten rai lani ka primary root jong ka kalong ba ka jingmut ten rai jwa kalong to hikai lani to peni bat ka jinggal di kalong balai baki kwa ya kata ka jingkai namar baki kwa bantip lani baki kwa ban perkhat bat ban syampang yaki ba phla ki jong blai om tang ban tip yaki kam phla om tang ban tip yaki ba jia hakani ka tin ka jong blai om tang ban tip kumno bau bleu le phla haka duriau ka pasau kumno bau bleu le phla haki weipat ki benta ka tin ka jong blai na do na ri Egypt pat ter handrai ka jing duai ka jing anot ka jong ki kalong bakin yo ya ka jing syampang ban ngau tho ban tip shai ya ka tin ka jong blai kani ka dai ka kamram jong ka school pen pau kilok bat ki prabangai haka Sunday school lani ka ni ka school pen pau ngi ju pen pau ya ki bari ki badan ka ni ka tin ka jong blai ublay lang ba umunsim jung uyarap yaki nong hikai lani yaki nong penpau ki jongi yaki nong penpau ki jongi yaka ban pen i hangi ban pen shai hangi yaka jingmut jong ka ktin ka jong blai ki prabangai ki don bon ki jing phla haka ktin ka jong blai ka skul penpau ka don ka benta ka ba krau tam haka ni ka liang ban penpau ban hikai yaka ktin ka jong blai hakibakwa ban yo yaka jing shai naka om tang ka jing phla don ro ka buram hakaba norwai shaman sim u khain kordor hadu kata ong dagaba ruai kam mentoy yanga ban shem kani ban yakaba yo rupa bat ksiar kilok bat ki prabangai kalong ka bom la shu ban ya nujor ban no ya ka school pen pau namar dei hakani ka school pen pau la pen pau ya u Jesus Christ bat dei ka school pen pau la ai hangi ya ka jingker khu namar ka ai ka jing psa ya ka jing im ka bakin jaman sim bat kuma ka di ka por ngong lang yangi baro kat bangi don na kani kapor hoy yigitu ki praman sim ki be simbanta jongi dag simbanta lambat ngi langba ki YouTube bat ki TV ha kani kapor bapin subhaban perkhat lani ban bo yigani ka jingkali habang le i hado kan ni ka jing koridor jong ka Sunday school lani jong ka school ban pau to yikali haladi marwe hato Malaysia bangam ya so bat ka school pen pau
Bat naga benta kita ki prabangai ki ba minot ban wan ki Sunday school ki ba long ka benta jong ka Sunday school ka jing ka tu ka ni ka por bat kum ka ni ka ski ka ba kraw jong ka school pen pau ka long tu nang ya saprang akwa namar kata ha ka ni ka por ba mangi baro nginya pusan ya ki lai teli ki mat ki ba ka school pen pau ka pen pau hangi lengba kaktin ke jong blai ka baning kong galong ka Bible ka penpau ya ka jinglong khu u blai kum nong itip ba u blai ulong bekut kata kalong ke jingli kum nong itip ba u blai ulong u bekut haga kitab Leviticus kalau nong ka bakat kendai ka dekot ka baar ka ong kum ni Tukren hau pailang ki kon Israel baro batu ong haki tolong ki bakut nabanga u bakut utrai u blai jong pi hi tolong ki bakut nabanga long u bakut ngitip bau blai u long u bakut namar ka ktin ke jong u ka kren Namar bau la thoa ka hakan dia ka ktin ke jong blai namar kata ngitip bau blai long bukut u Isaya u noi thulapa la de pin puli ka la nong ka ben riu ha bau la yo i ong ka ktin ke jong blai ong ngala yo i yo try bau shong halor ka ket kata ka di ka jinglong khut ka jong blai bat om tang kata ka ba kham phla ka dei ka jing yo i jong u ye ki sirap kani bat hang ni ula ban bha ye kata ka jinglong khut ka jong blai ka jinglong khut ka jong blai hanamar ba ki sirap ki ba dan ha kata ka por ha ka jing yo i ka jong u glong ba ki haban tap de ki thab niang ye ki khmat ki jong ki haban tap ye ki kjat ki jong ki de ki thab niang hado kata ka jing long khut ka jong blai ka ba ki di wat de ki kita ki sirap ki balong ki angel ki jong blai kimla ye ka ban pet mar khmat ye ka dur ba de ka buram ka jong blai kata ka de ka jing long khut ki jong blai dagi kjat ki bat ki jong ki kimla ye ka ban wan hajan ka jong blai ki haban tap ye ki de ki thap niang ki jong ki badang tat chu Isaya ong barga ktin ka jong blai ko ong bar wei ula perta wei ni kita ki sirap ula perta ubakhoit utrai ki pat barga khandau ka dap da ka buram jong u ya ka jinglong khut ka jong blai lapan phalang da ka jingdap ka jing slei ka buram ka jong u ka bor ka bam ju sha jap bat ka jinglong sim ka bam jukut ublai ubakut ulong ublai ubajanai ublai ubakut ulong ublai ubahak bat ka jing janai ka jong u galong haki benta baro haka jing bishar bat haka jing shisha kumta ki parabangai naki hukum baro naki jing kentu baro naki jing hikai baro kabangi laban syam haka diga ketin ke jong blai kabak kongsan tam kalong bau blai u kentu yiki bru baro bakin long ki bakhoit naba u ulong u bakhoit kabenta ka baar kum ubakhoy ublay upen pau haka Bible ya ka plan ka jing siuspa ka jong ublay ubangi syakri ulang ublay bam jukut kabamut ubam dan ka jing sedang lani ubam dan ka jingkut Uni ublay ubangi syakri ulang ublay ubalayo i lani ubala tiblut yaki eke baro ulat tib ya kabakut nado kabasdang utaw de ublay ubangi syakri ublay ubala taw yo ubriu dekat deumet jongga kendau namar katau nong ruai samuong hakasam kabachispa lai kadekat kabakat sawong bau ublay ukun mau yang igi briu bagi long kibatlot namar baula thau yangi daga kendau ki parbangai habau
haba ubriu uban ningkong ula hap no ka Bible ka tin ka jong blai ka ong bau blai ula wan ban wat yo briu kat kum ka kitab Genesis kal nang ka balai ka dekat ka pra ka dan ka jing pelahan ni bau blai wan wat yo briu ki parabangai ni ju perkat ni em ba balai bau Adam bat ke em kim sempet naga kper Eden hande ka tin ke jong balai ke ong ba kilari haki dieng haka kper ka ba penpau la ne ba ke bamut ba kidang don apa ka kper kidang don apa ka kper hang ne rungi i ya ke jing phalang jong kata ka plan bom jukut ka plan jong ka jing su spa ublai ya ka perthai ka bala jot ka bala rem Adam bat ke em kum ki nong pop ki pet ban ri siki ding hakata ka kper kan ye ka kdau shai bahaga wei ka sngi unong pen em ka jong au jong pi u Jesus Christ unang siuspa un syayap hau ding hakal bari hakabaki nong pop baro kin ya pet bakin ri kumbangi juerwai hadeng pna long ka buram yanga hado mensem nga kasem jing suk jai bat jingmen kumta kin nong pop kin pet kumbom kin pet ri saka ding pna ka jong try ka jongi bat hangta kin syam habagi kmet saka ding pna kin syam ye ka jing suk bat kin yo ye ka jing siuspa ye ka ni ka jing tmu bom jukut ka jong blai ban siuspa yo nong pop la pau shna bat nungkong e hakad khat ka bakhatsan jong ka kitab Genesis kala nong ka balai ka tien ka ong kumni bat ya ka jing shon ro ngan bo hapleng jong me bat ka te ka briu hapleng usumbai jong me bat usumbai jong ka un penluet ye ka kli jong me bat me men penluet ye ka khong dong jat jong u ye ki ni ki tien ki ba u blai u la kren yu saitan la jutip yaki la ni la khat yaki ka gospel ka baningkong ka kubor ka bha ka baningkong namar badai hang ni badai tang hang ni ya ka balakren ningkong do ya unong siuspa balakren ningkong do ya unong siuspa unwan ya ka ban pelaj ya ka ban siuspa ya ka perthai bat hang tu la kren shai bau tau nong suspa ulong usumbai jong kebriu haka jingruai ka ba san phawei haka dekat ka banengkong ka ongkum ni jing jeliu klem tenrai ka jutang ai kam jeliu shu shisha ka jing thbu ublai sha lepa i lepa bun kelon ubriu ujiro nong suspa klem dor bat klem jing siu unong siu spa ya bau blai legit ubalas long nado basdang jong ka percay yau sembai jong ka briu hang ne kamut yau tau mesaya yau Jesus Christ ubalong unong siu spa ya ka percay baro ka we u Jisu ulang unong job nabaun penluet ya ka kli jong saitan hak kalbari hakabau saitan uyale bat unong siuspa jongi unong rai shemen sim haka jing rai ka bachispa prabosan haka dekat ka balai ong apop nalor kani ka emela haka bakut yame late sajisin ngan puli biang itu dekat apop nalor kani ka emela sayap khonu blai mela pha la iman kumba job mami hakabakut yame late de haka jingyap baraka jingmi pat ke jong try jong yu Jesus Christ bola pelwet senden yaka kli jong usaitan la ni ka kli jong psen kumu nong job
ulami na jingyap dom baru imbat riu khoi ban sansar jiunam kata kadai ke jingjap ke jong trai jongi u Jesus Christ kumunong job ulami na kata ke jingyap ula job yo saidan bat ya kapap bat ke ketin ke jong belai kelong kani kadai kata ke plan bam jukut ban siu spa ya ke perthai ban siu spa yanga ban siu spa ya phi ki nong pap ki bala jat bat ki bala rem ki prabangai ya kan dia plan bom jukut ke jong belai ban siu spa ya ka perthai la seng nong rim ya ka ha kan nong rim jong ke jingi belai bat ha ka to ke jing ruai ke basan pau lai ha ka de khot ke ba ar ko ongum ni ki ba ke duriau kim la shu ban sai kasnam kimrat baro kimla ban pelaj henrei hakal bari kasnam jong khon balak kersoi tang sisin ka penlong jing hun ublei kumbangal ong nadu mene ubalatip lut ya ka bakut nadu basdang delang ba kata ke jing i ke jong u namarui bakita ki umba jong ke duriau kita ki snam jong kimrat baro kimla syuban pelaj handai dei takalat ke dei tang langba ka kalbari bat langba ke jingsha ke jong utrai ki jongi kani ka long ka plan lani ka jing tmu bom jukot ka jong belai ban penim yo briu ka benta ka balai ka ktinu belai ka penpau ya u jisu nong penim ka percai Bible banga i kalong ka ktinu belai kaya lab yu jisu nong penim ka percai kata ka di ka skul penpau haka skul penpau ngi yalap ngi hikai ngi penpau ya u Jesus Christ bolong unong siuspa bolong unong penim jong ka percai Wei ni ginong yalam barat ba jong ke Sunday school haka balang ke jongi hoi hapok ke sinat hiro ulit Master GHW pasa uong kumni manbu yolat ban ya slok bat kinong hikai ki kentin ki jong u kelong kini minat duai bat kut jingmut ba pin yalam yikini ki barit sha u Jesus Christ ki paranong hikai mengabat mapi ngilong ki atiar ki jong belai ki bau belai ulaban pendan kam hagaban yalam ya ki wei haban yalam ya kita ki basya penpau sya u Jesus Christ ban yalam ya ki sakading pna ke jong u Jesus Christ namal kata kani ka ketin ka jong belai ka keren lani ka penpau ngi ya u Jesus Christ ubalong nong penim jong ka petai ki parabangai pila ban kali kumno ka ketin belai ka penpau ya u Jesus Christ tong ini pai seka gospel kat kum Yohanes gospel gu Yohanes kal nong ka bedengkong do ka khat ka bedengkong bar ka khat ka bakhat sao ka ketin belai ka ongkum ni ha ka bedengkong ula dan uktin baru tau ketin ula dan baru belai baru tau ketin ula long belai ka khat ka bakhat sao utau ketin ula kan jado baru song sa hap leng jongi ban gila yok mi shan ka buram jong u ka buram ka badakat ka jong ula khamar wei naukpa baladap de ka jingai ei bat ka jing shisha hang ni gi prawangai ni syam ya ka jing jeliu jong ka jing perkat ka jong Yohanes ya ka bau bleu la penpau ya ka bau bleu la penpau ban tho syapang u Jesus Christ ha ka beneng kong ula dan uktin baru tau uktin ula don baru blai baru tau uktin ula long blai kade ka long ka jingai ke jongi ki Kristan ki prabangai ki weipat ki jing hikai niam ki melaban pediang ini ki jing sisa ki pediang yo Jesus Christ bolong uno hikai ubastat ki pediang yo Jesus Christ kumu wei ni ki balai ki kamba bat kum tateter handrai kim laban pediang bau Jesus Christ
ulong ublay. Bat ka nong rim jong ka jingay ka jongi ka long. Bangi ngay ba u Jesus Christ ulong hi ublay. Ki prabangay. Kalong sisya ka ba ya ka percay. Lane ya ki weipat ki jingi kay ban ngay ya ka ni. Habakat kita ki start an. Jong ka juk. Lane ka por ka ba u Jisu im. Kita ki sadusi. Kita ki parisi. Ki ong yu Jisu kumne sisin. Ladipin puli ka gospel jong Yohanes. Kala nong ka ba pra. Ka dekat ko san pau nyaw san pau pra ka ong kumne. Mempat don san pau snem. Milay iyo Abraham. U Jisu ulo jubab jai. U Jisu ulo jubab. Man ba ompat kayo Abraham. Ngalong. Kani kalong ka jing sisya. Jong ka jing long ka jong Jesus Christ. Utaw ktin ula kenjado. Bala siyang sa hapdang jongi. Ublay ulawan long briu. Lakha na ka briu. Ban im kumu briu. Ban sya ya ka swi. Ban sya ya ka jing kriat. Ban sya ya ka jing krenbeng. Ban sya ya ka jing penstambeng. Bat ka ktin ka jong blay kalaong. Baulap pensitam yu. Bala pensitam yu. Daw pantias pilat. La sempat yu. La leben yu. La penmisnam yu. La sempat dia ka met ke jong u. Bat kata ke baro ki ja. Naga benta jonga. Naga benta jong pi. Bat naga benta ke jibentoi ke jongi. Namaga ketien ke jong belai ke ong. Bat ka jingjingam snam jong u. Lapen kia yangi. Ki prabangait. Ngirwai ke tu ke jingwai. Ke biong jing i jong u. Omla ban ong kabamut umdon pelik balak ban batai ya ka jing i ke jong belai yangi ha ka bau u Jesus Christ ula sya yakini ki jing sya ke jing serkai jong ke jing em umdon balak ban batai bat kolong ru kumjo omdon balak ban batai umdon pelik balak ban batai ya kata ke jing sya ke jong Jesus Christ umdon pelik balak ban batai ya kata ke jing sitom ya ke jing pang ya ke jing syaleran ke jong u haba usya naga benta ban penim yanga ban penim ya pi lane haba usya ban pendep ya kata jing temu bam jukut ke jong blai norwai shaman sim wong snap jing riu ki ternem ban nong shun ki berngem tang ke jing riu jong ki ternem kejing sawa kalalong kabasko syirkai habang ilaban mudur ya kejing syak kejong utrai jongi u Jesus Christ ha Kalbari u syaitan ol penluet ya ki khong dong jat u Jisu ong utu nong ruai bangalap ong lapulin do mene la i kumban job mame handrai ha kejing yap utrai jongi ulayo lad ya ban hiar seki ruyap ula mipat. Bat kata kalau ke jingjab ke jong. Ula mipat. Bat ula penluet ye ke klik ke jong peseng. Ula kiu sebenang. Ula syong haka kti ke mon jong ukpa badan bor baro. Unsa wanpat. Ban bisyar ye ke beim bat ke beyap. Kata kalong ke jing pla ke jingait ke jongi. Kilok bat ki prabangai. Habangan sesyong no. Ngakwa ban penken mau pi kan ke jing sisa. Baka jing don jong pi hapok kan ke ying ka bakentang try. Lani ka jing so lang jong pi lang baki YouTube bat ke TV. Kamlong ka basujar kat. Handrei ka day kaplan ka jong play. Bada ka jing pen ki uman sem bako jong play. Ba pi pin ya kendo balau jong nong tau lang baga ketin ka jong play udawa nangi. Bangi day ban long gi bako. Hatu kumno ka ni kala ban long. Haba mga mapi ngilong ki bam khu ka ktien ka ong
banala ketenrai ngilalong ki kun ka jingbom kongu u debit uang hakapop kakmi jonga kalapun yanga unongrai semensim hakajing kunlat urwai yakani ka jingkeli yanga balak bansna ban sai ka tho nanga bat ka jubab ka long sa tangkas nam u Jisu ki perbangai namar kata ngimdei ban peleno ai la no ya ka jingtmu bom jukut ublai ban suspa ipi la dau mensi ublai upasiau ingi ya kini kapor la dau ublai mensi ublai upen ingi bangilong kinong pop baru Jisu la syak naga benta jungi hagani kapor ngilaban pendam milaka mon ke jongi hakamon ke jong ublai kenamba ublai bun yo ban tau thamai pi bat yanga bat anda haba pila long kijing tau ke batumai sasdang ban puli tistai ke ketin ke jong ublai ka balong ke jing bam ya ke jing im ka bakan jaban sim iwei sembok perkat ibang puli hakapateng Kristan hau benai Desember jong kasnem hajar lai ko angkum ni kan show ye ka ketin ublai hakabang ke jing ken mau ke jong pi sirta pin im tang daka sut ka bami nangta habang perkat ini sembok perkat akan mau ika ketien ke jong belai ke bakran sapang katakan nem sniu om kan nem sniu ke jing kerdo ika bam ke di handre kan nem sniu ke bak kerdo banyak ngau ika ketien ke jong belai bat kum makata ke por ke ke bangi ken show hakata ka bang jong ke jing ken mau ke jongi kan yai kersoi ne ke jing im ke jongi bat keni kan long ke jing kersan yangi iwei puwei kilok bat ki prabangai kani ke ski bakrau jong ke school ben pau ke wall Sunday school day ke khat yangi baro bengin perkat thamai la ke jong ke jing im ngin yawan chi school ben pau bat bakham tam galong bengin wan show try jing Jesus Christ balang baka plan bom jukut ke jong ublai kau pelangi kau ai hangi ya kan lat jong ke jing pen im ublai un kur khui ngi baro bat nakabenta ke buram ke jong amen to boleh kur khui ngi ta boleh ban sengap ya keteng jong lambalau jong sakri boleh kur khui pi baro iwei pi iwei ai bi kitien baro kita songsa apa kecing em jonge banela mingi man lag ski kan bidang ya nani saprang ha kecing em jonge ha kan degas la kan dau ubleng gur khoi pi baro iwei un gur hul jong sakri bila nang ya saprang kamer ka bakot bakya ba kecing pendep ya ki kamera baro ki pakabalang kasane ai pa kham tame kecing mempriang ya ka gospel ka jong blai lamba jong kecing lap ya ka gospel jong Tadi kapor, lapoi sa kabentar, man penuai no, yang cakap sakri juga boleh. Ini rawai kecirwai kecis pak lai pukun lai. Padi yang cakap kecirwai, yang cakap bang itu pesan. Iba ai kecing selok di kapor. Ini seperlat yang dah kecing kurku penuai. Kecirwai kecis pak lai pukun lai. Apet kimat jong apa ni? Kaburam kaktian jong mepar. Kamentoi yang aban sem kani. Ya kabayok rupa baksel. Kapartai kan ing bat kipala. Kaktian boleh jong akan ne. Kacing impom cukup long itu, yo Jisu ubriu paru play. Pa
tong ini wai no. Baraka ba wai no jong gede ke jingis lok ke batiang. Ni aingu ye me ablay. Namar mila sya ingi ban ngap ye ke ketin ke jong me. To isne ban pendai ye ke ni ke ketin ke jong me. Haka jing im jong i baro. Baraka ba wai no to ai bagi jang ai ke ba dap yang ke jong Jesus Christ try. Ke jing i ba ke ba na bom jukut ke jong belai ukpa. Ke jing selok ke ba tiang pencai bor ke ba pentingan ke jong mensi bekoi. To ai bagi ni baro lai wa belai ke belong ke jing kerkui ke jing im jong i. Kin syong sa bat ngi hang ni ho ya ke leng slak jong ke pertai ke ba mandi ba dem si mi me. Menta ba chiki bom jukut. Amen.